Balei mo ka jingkitkhlieh ki wei par kala hiar dor nadu yeng nadu kerang ba hadu ikena. Balei la hiar dor nengkong. Asing ni pad kai ki breu jongi. Oi, yalap aki jing le niam jongi aki ni balong kenang buat jong try, aki siu try, yalap aki ni tai. Ni kampan ngam jeliu aki jing jongi ki breu, balong ki breu ki jingkitkhlieh yaki wei par. Ito nang ne jingkitkhlieh mar kaliang. Ngachong yo bria jingkitkhlieh ka ngachong ka bria jingkitkhlieh ngadon ki kon jingkitkhlieh pat ngahap ai chi khen yo blei tak bata ki kamram ke bangala chimti ngalak chimti kam ban le kam bakan jado ka kam banga sim ngade jingkitkhlieh ba ka tua kam ka long ka ba phu ka ba ping ka ba seiso ka ba ai jim toy ki we chu sim klam jingkitkhlieh mdon jingmon janama kata ka daw ba khiar dor ka jingkitkhlieh ki jing im ki brio mdon bahikai ngai kai ngi so ki jing seng ngi so na tai len ban hikai de sisa